Kani gadai ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule do Elma Arwar. Kimat ba kongsan jong ka khubor man ta ka step ka khal altrik ujumang kilong. Play umintri rang badu jong kari Narendra Modi ya ka National Technology Week arajar arpulai ha pragati maidan hanong ba New Delhi. Pentip u executive member jong ka Khas Hills Autonomous District Council ubapet ya katna trade ubarang kansai karbuki baka KCDC kan sapini ya ka executive order penpinsangi no ya ka jingot kilo ya ki marrep habaro ki yo jong ka council kentopru hayodo Lungjing elang medical student jong Maukrot Civil Hospital u Dr. W Sutnga ya baro ki stakeholder banyak keren ya ka jinglong jingman jong ka Maukrot Civil Hospital bat kilat kilenti ban penmasyu show ya ka ne ka Shilem ajing sumar bat pentip umentri katnat ki kam jong kai pothe jong ka jilla u ba pol lingdo ba on peluk ka sarkar jilla palat South Park Road tingka ban kintiu ya ki kam jong kai ha ka jilla ka khubor ka babnya Menteri Rang Badu jong kari Narendra Modi uloong ba ka teknologi ka de ka wei na ki benta ka papenkio bahaya kari Narendra Modi uloong ru ba ka teknologi ka de ka badong kamba na ka benta ka jingkiu jong ka khai ka pateng lembat ki wei ha kari Menteri Rang Badu jong kari hnegesngi ula play ya ka National Technology Week araja arpulai ha pragati maidan hanong ba New Delhi haba ajing plan hnegesngi Narendra Modi uloong ba kari India kalakiu artet ha ka science bar ka teknologi shu Narendra Modi uloong ru ba kari kalat hau ya umau nong rim ubaklan baha hagaliang ke sains bar teknologi hakini knais nem ki baladem haga jo por uni menteri rang badu jong kari ula boru ya umau nong rim ban pelaj ru ya buntli ki scientific project ki basong dor palat sanpu pra hajar klotingka haga ni kesni UEM ni executive member jong Khas Hills Autonomous District Council ni KCDC ubalipet yak na trade ubarang kan sai kurbuki hen kesni ula pentip baka KCDC kan sapingi yak executive order ban pen sangya no yak jingot kilo yak marep habaro kiyo jong ka council kan thubru hayodo haga jo kopor ke EM jong ka KCDC ke balipet yak na market ka Congress Mary Kharpuri kala itu baka himamilim kala penmi yak ka hukum nalu usnam aja khat khandai ban khang yak jingot kilo yak marep bat kala kenturu ya kinong rap bat kinong khai bakinya trelang ha kani ka benta khana ban khanglat ya ka jingdo nong jong baro aryang mamlam ha ka jo kapor UEM in charge today jong ka KCDC ubarang kan sai kharbuki ula pentip ka council kan sa aya ka show cause notice sha utrai jong ka marbenyang Nicole Roy building upoliung bat abatharu ya u ba un board rinti ya kikendon jong ka KCDC habayre bat kikam khai ken thopru ya ka trading license Menteri Kesarkar Pedeng uberipet ya katamat social justice but empowerment Dr. Virendra Kumar hagasni balang jong katayo ulapli ya kacentang sivir hasilong Meghalaya ka balong kajaka ban pelong jingelang hakabakipat ba kum ka imlang kasalang kinbut ya kalinti jong ka sab kasat sab ka vikas haba ajing kran hakani kasni Dr. Kumar ulayeto baka jingthungu jong ka centang sivir ka long ban peniar ya kilat ajing yarap shabaro ki jilla jong kari batsha ki jilla jong ka than chadai lamingi batsha ki union territory jong kari Dr. Kumar ulayeto ru baka jingthungu ka jong ka kalong ban aimen si mekipat ba bakin train na ka benta ka bit ka biang jong ka imlang kasalang Menteri Kesarkar Pedeng uloong ru balada kinong sunong jong kari ki kwa banjob ki di bandon ya kathong ban pentri kam ya bon ki kam bala penmi da Kesarkar Pedeng naga benda ki khon samla ki reutemen bat ka jingbit jingbiang jong ki schedule kas ba shinu tribe jong ka imlang kasalang ha ga ni gasni lai dan lang ru Menteri Kesarkar jela ubai pe ya katna social welfare uba polling do ubalaong ba ka cintan sivil ka iron san ya ki pat ba kinong ki ba seso habun kiliang Katna kapapet ya kikor pathayo jong Kesarkar Pedeng lani ke Department of Telecom kalalap bagi don kumba iway point sanku alak tili ki jing penyaso lemba ka kor kren mobile ki bayo da ka basule athok ya kikot kisla kabala penya lemba ki jakasam ne point of sale jong ki company bapher ki ba ajing shakri habayre ba ka kor pathai hakin rutli ki jala jong ka than sate lamingi ki ba kanthop ya ka Arunachal Pradesh Manipur Meghalaya Mizoram Nagaland ba Tripura ka sarkar kalayatho ba ki don iway point saf nyaw lakli ki jing penya so lemba ki kor ya kren mobile ki ba ombyang satya wat hadin bala persyang ban pinchi sabyang ya kikot kisla ha ka ba ki company bapher ki ba ajing shakri habayre ba ka kor pathai ni telecom service provider kila penduk no sendon kumta banlap ya kini ki subscriber ki bomdon ki kot kisla ki babiang ka Department of Telecom kan pentrekam ya ki ASTR ni ki artificial intelligence and facial recognition powered solution naga benta ki telecom sim subscriber verification kabadai ka next gen platform banyada ya kasabe crime
Ka Indian Council of Medical Research bat ka Ayush Ministry hinan kasni kalasoy ya ka MOU na kabanda ka jina lang halor ka health research. Uminti ka koy kakya jong kari u Dr. Mansuk Mandavia habaan jingkran na kani kasni uloong ba kani ka jina telok hapaden ka Indian Council of Medical Research bat ka Ayush Ministry ka nyarap shibo nya kari khamtam hakaban ajing syakri hakaliang ka koy kakya. U Dr. Mandavia uloong ru ba kani ka MOU ka nyarap ya kini ki atli ki Islam ajing sumar ba kanya lang ban pinbahasyo ya ka ruka majing sumar hakari bat matungklan ru ya kajing sumar ayurveda hakari so uni menteri ka kaya jong kari ulo ang ru ba kajing trelang jong kini ke atli Islam ajing sumar kan pinki ru ya kari hakali ang ka koy kaya kani kadai ka Akashwani Shillong ka balam shipi ya khubor u medical superintendent jong Kamaukarwat Civil Hospital ha Southwest Khasi Hills District u Dr. W Sutunga ha kasni balang jong tayo ulalum jingalang ya baro ki stakeholder ki bakantup ya UMLA MDC bat ki clear nong sensasyonong jong kisnong prepare banyak keren ya kajinglong jingman jong Kamaukarwat Civil Hospital bat ya kilat kilinti ban pinbahasyo ya kani kasilam ajing sumar nagaliang u Dr. W Sutunga medical superintendent jong Kamaukarwat Civil Hospital ulapin pao ya kajinglong kambandan sa kaway ka building na kabenda ka outpatient department na kani ka hospital kamdan la ka jong ka OPD building. Shosho Dr. Sutunga uloong ru ba kani ka hospital kala benlong ka hospital ka papaka ba ban ajing sumari kinongpang lara ka sokra jela ka yarap bisa bentau sa kawai ka building ka bala bendon sa aspat li jin thiapang. Nagaliang wemeli ka mokrwat uba reniton el tonghar ula pintikna ba unsekren ba katna ka khoy ka khya jong ka jela ban pelat bisa nagabenda bantay ya ka OPD building bat ban pinbang yang bat pinbah shushu ya kitiar ajing sumar ha kani ka hospital. Ka sokra jela kalamang hadu sauspa khatsan point khandai phulai klo tingka na ka benda ban pentrikam ya palat khatnyo tilik project ki bathmu ban kinti ya kam jungo kai puthe hapo ka jela megalaya umentri katnat kam jungo kai ka sokra jela uba polling do haba pentip halor kani ulai thu bakiladon hadu khatnyo tilik project ki bahapo ka megalaya eco tourism infrastructure development project balapan khre ban penchna bat kidon ru na pleng kini ki belas dang ban pentre ya ka kam habakran segila phai khubor uba pol ulai thu ba kapisa balamang na kabenda kini project kibala penkre kalakot sya ka South Park Hudson pen khandai phulai klo tingka uba pol ulai thu ru ba lakhot tendal menta na kabenda ka rural hospital ti complex ha ka sinong kongthong kabakot sya ka nyopoy samsan klo tingka ba kiwe project ha ka leng kijela ki ba kunthop ya ka Shillong Peak group we on sedang ha unai we menta usnam ba kiwe project ki ba sarkar lemba katnat jong ka kalamang nangta ulong ru ba kini project ba prepare on sa khat tendar no ha kini ki anilai banai ban sawan ba lamang kumba South Park Hudson pen khandai phulai klo tingka ban sinai project ba prepare ha ba ka jelam ka Unique Identification Authority of India UDAI kala sedang ya ka Nationwide Capacity Building Drive na kabenta ban pensuk ya ki hajar ngut ki Aadhaar operator hakari katanat electronic ban IT kala pentip bakane kan Nationwide Capacity Building Drive kan pengklan ya ka Unique Identification Authority of India hak ban nirap ya ki operator bakintip halor ka jingkala ya ki policy bat prosedur jong ka Aadhaar katanat electronic ban IT kala pentip ru bakane kan nirap ban pelan bat penbe ya ki jing bakala hakpor baki penlu kumsi benda jong kani ka Nationwide Capacity Building Drive ka Unique Identification Authority of India kala penlong ya shibun kislam ajing sumar ya kislam ajing ikai habun kijela bat Union Territory jong kari kintup ru ha kijela jong kathan satai lamingi hakini kiniat nai kibladem kari India tanghin kesni kedon 6000 ruspa khandai phomut ba yo thma yo covid khat khandai bal ka balapan pe ya jingdon ki active ki sakari shaka khat khandai hajan ruspa khat lai ngun katna ka koi ka khia jong kari ka pentip ru ba kidan lai haja south pa an ru khandai ngun ki balakot no lo covid khat khandai ha kini ki ap saw khandai ki bladem katna ka koi ka khia jong kari ka pentip ru ba kari ka don hadu aspa alpokulon rifun lak mut ki brio ki ladap shim yaktika ya da covid hajala megila la don san remut ki yot ma yo covid khakhandai but iwei balakot no no ni khunyang jingpang tanghen kisni ka plapen poy ya jingdon ki active ki sa ka jala sha ka khan riwon kato ka khubor ka lakot ka bon chapi na studio jong ka Akashwani Shillong ba ka por pravji nin se so ba ka radio station na ka benda ka khubor haktin hindi ba bol pat sa khubor haktin pareng kani ka dei ka Akashwani Shillong